Haga jingle kai MLS haprenga Los Angeles Football Club Persia eka kenhun jong Lionel Messi ka Inter Miami. Bat ganega dega home game jong ka Los Angeles. Haba pai sya ganega jingle kai ka kenhun jong Lionel Messi ka Inter Miami. Kaliyo ben khi jar nengkong tang ha ka minit ka bakhat saw lengba Farias. Bat ya ka bol lai rapen bu dau Aweles. Bat dei lama ganega shigol ka Inter Miami katam dei wela not ha ka kela step. Haga kelamit ka Inter Miami kalayo biang bantep ya ka gul ka baar lengba u Jordi Alba kada haga minit ka basan peway bat ya ka bol lai rapen bu daw Lionel Messi bat ashwa ban kot ka jingle kai kata haga minit ka ba pra pewlai ka Inter Miami kalayo bantep ya ka gul ka balai lengba u Champana bat ya ka bol saisin lai rapen bu biang daw Lionel Messi. Henry haga minit ka bakhandai peu ka Los Angeles Football Club kalayo bantep ya ka shigul ka jong ka haga ni ka jingle ka bat hadu bukot ka jingle kai ka kenhun jong Lionel Messi ka Inter Miami kalala ban pelim ya ka ladu jong ka MLS haga samoy baladep bat ka badon haga kerdan ka balai haga ni ka samoy dalai lakawai.